Kaprem kalajak no jelang, kaliur kalawan bad kalasdang. Kinong kwai kalasdang ban muja ban lej syakiwa bad syakipung. Daga jing kermen bad jing mudur batang syupai ngan kenjut suyak. Ngan say plot ngan tep krok tlap lap lap. Lada day haki paron kiru lani kijar. Ya kini kisyarkat sen la shna kerpang na kapenta jong pi kinong kuai. Ban pen urlong ya ka jing pusniu. Bat ya ka jing mudur batang syupai hawa. Ngin yo ban kenjut bat yo ban ra. Bun ba ki balatiet ya kini kisen. Bat ngila yoru shibun ki jubab. Ba kinong kuai ki daj do kabha. Daga ba pendon kam. Da kini kisen. Ngangam dadai unong kuai betebit Henry nadu banga penenkam yakini kisan ngam judu ban yo doka ladang elek syakiwa ni syakipung kidon kibadang supersang bat kidon ru kibalat tebit bha ban penenkam yakini kisan laisin laiwat ngaya kendu yuwe uba bakwai lang bat syong marsilyang bat ngayu ibu daj doka hadu kata-kata. Hakawai gesngi nga kot yu ali hang ni. Ndalawan hajan ngong pi kwai daki eba. Kumba julong kerukom hi ki nong kwai ki don ke sekret. Kaba kim juda kam ya tu tan ya ki jat jingbam. Bateng teng ngesya yu iru haba ki su jingbam la ne klek jingbam ru. Kia le ban buri ban nompen i ya ki weipat. Hadin bangala khot ye tiba bat ilawan nga ong ye pi kwai do eba. Namar kat ka banga yu pi pikit do kha daga nyo pra shipo kilo. Uye thu nga ong nga kwai ye ki jingbam kumba kwai lang yue. Nga kwai da jingbam siar bat umoida. Hangtang ong yu lada pi kwai da kita jingbam kini kinong kwai barokot kidei bandaj. Kumba daj mapi lada yo kat ba yo mapiru le sekin kam duna tang bagi dei ban yo dei ban bur ndang la kali kam slem mulai tu ya nga ordar ujing bam na pite ba nga kwai da shortcut sen hang tang kendit nga ong pi kwai da kisen ngaru nga kwai da kini hikisen dang ba ngam yo kumba yo mapi hang tau ye tu ye ngawong bau kam su tenat ban kwai daga ba pendon kam dagi jingbam siar bat duata nang tanga penjau kendiat kesen bat nga kwai ngasem baka jingdaj doka kalong ke bajur bha kumta hang tanga sutu bahakmat jong u ngampat long ye hot nga hikai kuwe kumnu ban kwai sen teng ngabiang gar kom klek ngadaj bah Henry teng pat lada ka jing klek kambiang bah kaduna bandaj doka kumta ki donru ki perlok ki ba kwai khasau ki ban dei nak chti nak than wiloi ki ong penon kam dak ni ki sen lek kwai shawari lang bat shaput umba wong bakat belek ki doka shipru umduna ya ka arteli lightly nang ta donru kibana thanong ston thain mokrwat bat na po shillong city ru kibal kiong ban nadu bapenon kam ya kini kesen lada lech syapung lani syawa judu do kashu kum ta perlok lada menu besem balada kwai penon kam da kini kisen kim da do kha lani kim da do kha ba Persyang ban penenkam daga common sense la jongru ya kar kom khle namar ngitip syai bakini kisen kilong ki batri kamsha lada ki dei hapung lani hawa kajing bom dai dokha kamut satang kajing duna jong nong kwai om kajing duna jong kisen te perlok lada pikwa ban tiet ya kini kisen ngidon ki full set ka super full set ka dei syajar kendai spa san nang tangi dan ka premium full set syajan rius pa nyusan nang tangi dan ruki set ki bom dei ki full set kita ki dei ka super set syajar lais pa propo
Bat ka premium set cutway spa kini ki bomday ki full set pila ban yo tang arteli ki sen liquid bat chipuket usen powder Henry ki full set pat pin yo arpuket powder bat arbilor kumta ban yo ya kini ki sen kalong ka basuk bat ka bajam tang hapo istio pila ban yo siul pa kapisar ka Google Pay how no number prapralai new riu lai kendai screenshot ya ka payment jong pi pa shangi ya ka kerteng ka address ringkat ka screenshot how number WhatsApp jungi kendai not pra kendai pra prai wei sao ar pra kumta nga kerpat ikinong tiet baro bakate ka jing siu pisa pim dei ban baklau te number namar kumbangi leshem hakini ki benai baladep bagi nong tiet ki siu pisa penban syaki balik delivery ka order bat ka jing siu pisa ka dei bet how number prapralai nhiều riu lai kendai nang ta ki donru ki bachu siu tang ka pisa Henry kim shem la pha shangi ya ka kerteng bat ya ka address kaniru kawan ra jing shibun yangi te ki tu ki bombat pha ya ka kerteng bat ka address kin sobha ban pha no lada don ki bakum kita order menda tang hapo shitayo ngin penpoi syakakti jongpi next